lehse katba ngi duwai bun sien, lehse don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom, lehse phi don ka jingpang kaba jur, lehse wan leit sha ïing mane ruh phim lah, lehse phi dang tymmen, lehse ki kjat jong phi kam shah, lehse ki khohsiew jong phi kim kohnguh, lehse ki syngkai jong phi ka pang, phim lah ban ïeng, phim lah ban ïaid, lehse phi pang, phi thiah pang namar phi la ïoh stroke. Bad ka jingngeit ka dawa na ngi ban ngeit ha U Jisu, uba lah ban trei wat ha kine ki kynniang jong ka jingpang, wat ha kane ka jinglong kaba tlot ha ka met jong phi, wat ha kane ka jingïap shiliang, U Jisu u lah ban trei. Namar ka gospel ka hikai ïa ngi halor ka rukom ka ktien U Blei ka la trei, khamtam eh ka ktien ba la long doh long snam, ba la shong sah bad ngi, u la trei kumno ha ka jingim jong ki briew. Kane ka long ka jingmyntoi jong ka jingngeit. Kane ka dei ka dur ngi dei ban ngeit. Hynrei ym dei shu duwai ban pyndep ïa ka rukom. Lehse ngi long kiba shim bynta ha ka Mass Bakhuid. Lehse ngi long kiba shim bynta ha ka jingduwai. Hynrei ka jingduwai jong ngi kam seisoh, namar ka jingngeit jong ngi kam ju roi kumba la roi ha ka jingim jong u Abraham, kumba la roi ha ka jingim jong bun ki briew kiba la tur sha U Jisu. Haba ka jingngeit jong ngi kan sdang ban roi, ngi ruh ngin sdang ban ïohi ïa ka bor jong U Jisu ka trei ha ka jingim jong ngi, ka trei ha ka met jong ngi, ka trei ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ka Sarah, wat lada ka tymmen, ka la pdiang da ka jingngeit, ka la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, bad ka jinglong tymmen jong ka, ka met ka la tymmen, ka met kam don lad shuh ban pdiang ïa u khun, ka la sdang ban pynkhreh namar ka jingngeit ka la trei. Ka jingngeit U Blei ka la trei. U Mynsiem Bakhuid u la trei hapoh. Ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, man ki por ngi duwai, ngi dei ban shai ïa ka bor jong U Blei ban trei ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, hangta kan jia ïa ka kam bylla. Lym kumta, U Jisu u ong, namar ka jingtlot ka jingngeit, namar ka jingbym shaniah jong ngi, yn sa don ka jingbishar halor jong ngi, kum kane ka khana kaba ngi ïohsngew shaphang u shakri. U Jisu u la ong kumne, to, ta kat ïa uba la ai shibun, yn nang dawa ruh shibun. Kaei kaba U Jisu u la ai shibun ïa ngi? Ka jingngeit lyngba ka baptisma, U Mynsiem Bakhuid, da ka sap ka phong jong u. Mynta ngi